Dan napeng jong pig ba shate sa kum ki jingmlien basniew ha ki jing kwah brai ki khmat ban pet ki film jack clear ha ki aka baro ne pi don ka addiction ha ki drugs ha ki jingmlien basniew ne ha ki nogi bagi suto bangim kwah ban le kata la dan napeng jong pi don ka jing shate sa kum ki ba kum kita ba pi la kwah ban ino an re pem la ngoi pi long kirni ha ki tu ki aka ki basniew jong ka pertai pi long kumu bol le singa ban pi kata ka struggle ka jing le ka ba support jong pi kwah ban like no pi kwah ban shakri oblay henry pi samila de pi poi ha ju sia ju man la ka pot pi sedang man ya le man ka pot pi sedang man pen bet ka jm pi samila de pi wan pai biang ha ka ju si ka ju ka don kata ka jing shate sa kum ha kata ka pop pot pim la ban lai ngoi ya pi don ka wei kalenti upol wang habuang anga bala nat khap wei ban pelat nga kadang ka jing shate sa kum ha ka jing lom rau ka pop ngoi pi don ka wei kalenti upol wang I know you blay daw Jesus Christ uba utray jongi ngoi pi I know daw Jesus Christ ubala man pelai lut yang apa dia pi nagi jingmlien basniew nagi jing kwah brai jong ado nagi jing kirni jong ki ek jong ka pertai ha ki jing de ki jing bam di tang u Jesus Christ ubala pelai yang apa dia